Mynta ka sngi ha ka por 11 baje eiei mynstep, ki paidbah nongïew jong ka Ïew Mawkyrwat ki la lap ïa ka met ïap jong uwei u rangbah kaba la thiah lyngkter harud surok bad kaba don ruh ha khmat jong kawei ka dukan. Hadien la ïoh jingtip ba une u rangbah u kyrteng u Tyngshaiñ Lyngdoh Marshillong na ka shnong Pyndengspar, Jakrem. I kmie jong u iba la wan pynithuh bad kam ïa ka met ïap ka jong u, i la ïathuh ba une u rangbah u la jah na ïing naduh ka 2 tarik mynta u bnai bad um shym la poi sha ïing naduh katei ka sngi, tad haduh ban da lap ïa ka met ka jong u ha katei ka jaka. Ki paidbah ki la ïathuh ba une u rangbah u dei uba im ha ka dih ka bam bad ym tip na kaei ka daw u la khlad ha katei ka jaka.